Katba nang mih ki sngi, ki jingstad technology ruh ki la nang kiew stet. Dang ha kine ki khyndiat tylli ki snem ngi la ïohi ha ki kot khubor shaphang kita ki implant microchips kiba lehse kita ki implant ki lah ban dei kawei na ki dak kaba pynjan shuh shuh sha kata ka shap jong u mrad khlaw. Hynrei namar ka jingkiew stet eh jong ki technology, kumta ka lah ban long ba une u implant microchips um da long popular eh. Kum ka nuksa mynshuwa ha ki memory card jong ngi, ka space kaba bun eh ha ki por kiba mih nyngkong ki computer bad ki mobile phone ki dei tang da ki MB. Hynrei wat la katta, namar ba ngi pyndonkam ïa ki phone jong ngi tang ha kaba buh ïa ki jingrwai ne buh ïa ki dur, kumta ka shu biang la ka biang. Hynrei hadien ka MB mih sa ka GB. Ngi don ki memory card ha kine ki sngi kiba mynta kiba da ki 128 GB. Hynrei wat la katta ruh, teng teng ka memory card jong ngi ka dap noh namar ba ngi pyndonkam ïa ki social media kiba bun jait. Ngi ïa siew pisa lyngba ki phone. Na kata ka daw ki microchips kiba implant hapoh u briew ki lah ban long outdated, khamtam ha kaba ïadei bad ka memory space. Ki don ruh ki briew kiba long allergy ïa kine ki microchips device lada dei ha ka met jong ki. Na kata ka daw wat lada la dep ban pynmih pyrthei, pynban um da ïaid ïew bha. Hynrei mynta la mih sa da kiwei pat ki juk thymmai ha kaba ban draw pisa ha kine ki sngi, ban siew pisa phim donkam shuh ban rah ïa kita ki card kiba pher bapher kum ka ATM, ka passbook bad kiwei kiwei de. Phim donkam ïa kita ki implant microchips. Hynrei mynta ka la mih sa ka palm payment kaba phin shu scan ha ka kti kamon jong phi bad ka shim por tang da ki khyndiat minit ba kan treikam. Ïa kane ka palm payment phi donkam ban shu register bad link ïa ka ha ka bank account jong phi sha ka palm payment. Hangne phi lah ban ïohi ba dang shen ha ri China ki la pyndonkam ïa kata ka palm payment kaba phin shu scan ïa ka kti kamon jong phi. Kumjuh ka Amazon company ruh ka la sdang ïa kane ka buit siew pisa tang da kaba shu scan ïa ka kti kamon jong phi. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 16, ka ïathuh ïa ngi kumne: Bad kut ruh kumjuh. To U Trai un ïarap ïa ngi ba ngin kynmaw ba ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa.